Kakinhun nakaseng Jaintia National Council GNC Central Executive Committee hapo kajingalam u President uba Sambor Milingdo haka arpun Rio Trik Jiliu kilalit yakendo ya u MLA kaklirian u badiru u advisor katanat mining and geology ke Sarkar jala ban penpau hakabayade berkamighalia Environment Protection and Restoration Fund MEPRF kabatmu ban a jingarap shakilanot kibashakta nakajingkhang ti doyong. Ya kanika fun lasdang pentrikam hadin kajingkhang ya kajingti doyong ha Meghalaya dak National Green Tribunal NGT ha u arja katsaw. Katkum ka GNC kikendon jong ka MEPRF ka ong ba 10% na kajina kabami na gitalan kit doyong deban mang nakabenta ban penbha shakitu kijaka kibasyak penjulor nakajingti doyong bat penyarap ikilong ying long sem kibasyak tak jor nagi kamti doyong. Ka council kalaong bakat kum kijingti balayo lingbak RTI kapen pawi kijingteko hakajing pendan kam yakani kafan. Hababu jingkeli halor kajingdon jingkilong ying kibasyak tak kibalayo pediang ya kajingaram bat kilat penbha balashim dakatanat mining and geology laong pakajubah balayo kalong bakim shimlayo satya yakum kini jingtib ong ka GNC. Haba kedaw halor ka jinghyar arsut jong ka yok ka ha East Giant Hills hadien kani ka jingkhang jong ka NGT ka GNC kala IT ka memorandum shaw MLA ka than da ka bakentu ya ka Sarkar jala bakan batha ya ka district level committee bakan penlong ya ka jingwat benya ha ka bayade bat ka jingdon jong kilong ying ki basyak ta bat penpenthi kena halor kila jingarap pisa balaai lingba ka MEPRF. Lada kani ka fan ka bahe ka don hapo ka MEPRF kadiban poy shi ki badai hok banyo jimontoy ki badai hok banyo ong president ka GNC haba benram kadba ka jinghyar jong ka yo ka kat bat ka kamai ka ji ha East Giant Hills bat hakaleng ka jala Meghalaya hadien ka jingkhang ti doyong kum taru kalong ka badan kam baya kani ka pisa bala thau kerpang na ka benta ban a jingarap sha ki briu ki basakta dai ban pendan kam na ka benta ka jingthmu jongki. Uba Sambor mi ula benram kat baya ka pisa la thmuru na ka benta banya dabat pen bahaya ka maryang ka dai bandan ka jinglong ka bakhuj bat shai ha ka ba pendan kam ya ka. Ngilakut jingmut banwat benya kumno la pendan kam ya ka ni ka pisa. Ka GNC kala kadawru halor ka jingalang padang shen ha padang kisengti doyong bat u chief secretary ha ka ba u chief secretary la ong ba ula kubur ya ka jingdon jong ka MEPRF bat halor ka jingthmu ban kershan ya kitu ki basyak ta nakakamti doyong. Ha ka ni ka jinga kendu uba kermen shela ula kular ba un shimkya halor ka ni ka kam da ka bara hakmat u menteri bakmi ya katanat mining and geology banle ya ka badan kam. Geliang kayong i ka Jaintia National Council Central Executive Committee. Dia iya cem wa u MLA wa mburo mo yung i woman la hejo ipor ka mo advisor yung ka Mining and Geology Department. Ka jingi cem ko yung i to halor ka wi ka benta. Hadin wa ka NGT de khang ya umuyong ha arjar khatso. Hadin ite ha wada sedang u transport ya uni umuyong mo wada depti. Tenekiliang ka NGT da pak ya ke state government wo chna ka wi ka fund. Kawatip kam ka Meghalaya Environment Restoration and Protection Fund. Hapo ka guideline yung kani ka fund daklam che ka boto ya kani ka pisa wa collect i na kini ki chalan mo 5% na ka wi ka chalan. Ya kani ka pisa to open kam ne benta o restore ya ka environment ka wada jot ka wada pra hakitu ki thau ki wada em ka jingti ya muyong hakitu ki por. Te wa ar ni tala ya kani ka fund da chna o da chna karpang ni benta wa aging yarap. Lene kam kata ka rehabilitation chakitu ki bru lene ki yung kisem ki wada chakta na ka jingkhang yung ka NGT ya umuyong te I kam ka sen haden wada bodeni ya kani ka fund da file ya ka RTI lengba ka Mining and Geology Department te hawa pa ya kani ka RTI ka wa pensnyaw longo I kam ka sen to halor ka jingkeli ka wa bo I chapang kita ki affected person lene kita ki bru ki wada chakta na kani kakam na ka jing chak khang yung umuyong hanrai de pani la ka jing tip wa ka kayi wa ka ni ka government lang ba ka Mining and Geology Department dele go ne benta u yarap
ya kam kini ki long yung long sem ki wada chak ta na ka jing khang yo muyong handai ka wapan snau si ye ikam ka sen ka jubab yang ka department lang ba ka RTI hi ong not available ta i na ka liang ka sen ne ka sngi da ka mensen ka jing snau khia na ka banta ki pait ba ki yong ikam tam ya kitu ki long yung long sem ki wada chak ta na ka kam ki muyong da pha jing tho i chau advisor yang ka mining and geology department usar kermen shila woman la hijoi por kamu lokal MLA yang i tada kerpat iya ka state government lang ba kayong advisor yang ka boto u instruct gi ya ka district level committee yang kani ka fund boto open man gi ya kata ka survey lene kata ka jingtho ya kita ki long yung long sem lene ya kita ki bru ki wachak ta da kani ka jingkhang yang ka NGT yo moyong but hejoi por le u egi ka lat jingirap lang ba yang kani ka fund ne ba da chemi boto da ki sos pa kolor tam em ka fund hapo kani em ka pisah hapo kani ka fund Henry Snau siu ang watang citengkale em harikot wada penam kam gi lene waka mining and geological department da pak go cha kita ki bru ki wada chakta na ka jingkhang muyong ala da krunya le em ka jing kelam yang ki association ma ki wa ki muyong hagini ki singi ki wada dep wa chief secretary yo wat chief secretary le da kelam wa em ka fon de benta ki wa chakta na ka jing chakhang muyong Henry ka jingkeli kwa ibu ya chief secretary lene ya minister yang ka mining and geology department yele wa penem kampi ya kini ka fon ne bentau yarap ya kini ki buru ki wada chakta sket kamu de tipi wa ka yo ka kot de hier ga hapo ka is jaintia ka yong i khamtam hapo ka steady woro ka wina ka jingkhang yang umu yang Henry Snau siu ang wa halor wada em ka fon bom em kani ka jing lai yang ka fon em ulai go chakita ki wa to sab u yo eka ho emi ka tukat ni ki wada penam kam gini benta wa restore lane wa u penimbiang e kamariang handa i kam ka stenyong pm ti binya ya kani tadau ti binya e handa ka phangi ka wani chini to ya kani ka jingyarap ya kini ki long yung long sem ta nakaliang u MLA Emburom yang i da kula da i ka asuran bo dawi kelamu wa u minister in charge yang ka mining and geology department but hejo e por la i nakaliang ka sen da pressure ya ka government boto u ego ya ka hok kayong kini ki wada chakta na ka jing chakhang muyong kini to ka message ka wakiliat pa ka sarkar penam kam hok ya ka pisa ka wato yang kini ki wa chakta but saya ka juga porla ka sen daw yai bodden go we daw tho cho go ya ka jing tip ki wa khambanya jing to wa kani ka fon